te kani gawai pada ngakawa ban keren kam slim ya kata ka bak ikong iong ba ka WPP ha ba kali jalap election mo kam nang su ban keren ya kanong rim la jong khublai shibun te phiru kong pe ka khubor ha ba phi jalap election ka bala dabji khama da yang amal eru syakawi kuwi ka jaka palat hanong keren bu phi kun thop betang barden ada yang MDC ru uba arden uklam yang MDC ru pishu ya kan thok ba uba arden ada yang MP ru uba arden uklam yang MP han pishu ya kan thok ba tang uba arden te kani bro kapan pau ba ma phi basdang te uba arden ukan ther ndal akan ther pat kibru pi kan nopat ba oh ukan thok te kaban kong hiswa ba pin keren haba ka seng jong piru ka kan thok nung kong pi de ben ya keren shwa bat ki party jong pi hi ba phim de shuru ban kan thok sedang na phi te ki we rukin buat kan te lada kan thok li le ya ka sarkar namar ba ka don ha ka bor ka suk ya ban kan thok wat mangaru tang balong nginom kwa ya kata te ai bo pa ba on bishar da ka khmat ma namar barong ibat e ka mobile touch screen ma te ngitip ka e bajia ka e balong kalong hakun kurkom te balai banda haban pensyai te ikong ro ide iwei na ibadan banta ban kan tho ha ka MP ru angkan mau ke jingkran jong i wa ya kan ya ke jeli ka bahia ka badon ki MP halo san spa sau pulai ngot ayu pili ate yo pihak bencong sa din do kidan ki bawa man le ben dia pam soat ndan pam soat ikini hak kumum sunan mau na ba ka kan kula kan bakin ra ya isu jeli kinamna makin happen keren parlimen kinam yo bankaran satya nama ka procedure hapo parlimen kadon dakaway kalenti ongkong assembly ra motion kat bamon ra bill kat bamon ye kat bamon te ngangai pinam soi e kong ya kane te khublai shibun ngi buram mi phi kumita MDC bat ngi buram ru ngi pedang semua baharu ya kajing mut thamai jong phi ka ba phin nom kwa su ban kan tho na ni sakman ma te khnang ba phin yes khem kanong rim te na din nang ni kong da phi elap election wat ju sim rakamai keren be jo ba dar den direct den ni phi sim skeli teng no yo pat ba ka jingko jingkhie jong phi kalong kumnu phi biang na em hospital jong phi te namar ba bunsin upat baru hab ban jubab namar hakmat ki bahe spahi hakmat ki bahe spahi lada phi ong duk kamut ki ong ba phi chaito ba phi klem la ban tre ban kata te neng kong hi ka jingduk jong ubaduk ubarep ubarid ubatoy kadai bit na ka jingban jong ka jingpang ka jing sitom te ka jingpang ka jing sitom ma hayeng hasem kata hi ka de neng kong ka banong kong do baki bru ki baduk ki barep ki batrai kin hiar ka banong kong kata te khublai shibun kong ya ka jing ai jing mur jong phi halor ba phim de phi de ban kren ya kanong rim te nang ni ya khmat ru nga ong ya phi la da phi le jalap election so bahasa ban ya kali teng phi ubadan hakabor phi ubadan haka sarkar phi ubabat lut ya ushabi talakam kut talakut ki khim jong ka jalami khalaya kali teng phi set phi klan phi li astar kan nusin sisnem kan no phi lut kali teng kom tama taka de jing kwa jong ha te upat baru haban jubab kan unong ba kata sen ma upat baru de ban aili ban aijen namar kaban kong hi haka jalami khalaya ngasio bakad badan kam e ka de ka hospital ma ka hospital ka babiang haki hospital sarkar ka de ban long ka babiang kena do ki caka isumana do ki mission kor ba pher te kata hai te khublai shibon ya ka jingkala ba mujung itu ikong ma ibala pau bha haka MP ru te khublai shibon ya ka jingkren jong i te nang ni sakmat ngait ba ka jingyala election jong ka party NPP hi kan long ka ba thamai bat ka ba shai ba kanyang halor kanong rim kum kata ka breu kum kata ka NPP ka badon sisa kata ka bor bahkan keli teng no yaki pat ba pia sat pia klan ni em